kubor nakaslem jong unongsan hima. Keseng Meghalaya Trinamool Congress hapo ka jingelam Dr. Mukul Sangma nongyalam galiang persya ka yengdor barthawan ka jingdor lang ba James Lingdo Vice President TMC bat uba Bansharai lang pingrob ubalongru President ga Meghalaya TMC Students Union habaya keren bat kilat pathai kubor menta kasngi ka arpu waiteri ubnai rempang arajar arpu lai ha ka office trekam jong keseng kala say madan ki kam bamsap jong ka sarkar MDA hapo ka jingelam keseng NPP halor ki kam to jaka ha kasnong mau pedang bat kintobru ya ki jingbom ya sngoto jingmod ha ka liang ka pisa pilan ka bahado shis pa sa folklore tingka ha ka bayde bat ka jingkenrei ka kam bamsap hapo ka jilla na ka liang jong ka seng TMC kala dawa ban penlong de jing tokit halor ki kam bamsap jong ka sarkar MDA badru ka bala pendon kam bakla ya ka pisa jong ka jilla Shushu haba keren na kini kasni ni kaliang jong Dr. Sangma ulaong baga sarkar MDA ya kabala tipno kum ka Meghalaya Deceitful Alliance sa sisien kalaya don kti biang banto na kajela da kabathit ya kajaka kabahadu praspa nyo akar ha kasnong mau khanu ha mau pedang ka sarkar lingba ki buit sianti jongka kala penbit ya ki trai jaka da kabathit ya kajaka ha kador 100% tingka square feet but de pat ha kador 100% tingka square feet Syaki nong tit, but yagani ka dor, kadai ka bala penbet na do ka sautarik ubnay risaw arajar arpuway da ka kabinet. Hadin ka jingpaw ki laingut ki kerteng jong ki brew ki badan kti, haka kamto ki kentop ya Menteri Rangba, Revenue Minister, badru Minister ki kampen roisor ka jela, bala yoi, ba yakini barok la menjur da Menteri Rangba ka jela. Habat herpat ya Menteri Rangba Conrad Sangma, halor ka jingto ya ki jaka ki puta na ki breu badok Dr. Mukul Sangma ulaong baka sarkar kami kadai ban pet benya halor kani susu ulaong ru baka jingkren jong Union Home Minister Amit Shah halor ka jingyo ka jela Meghalaya ya ka nam baningkong kum ka jela ka bajortam ka jing bamsap hapo kari ka long shisha ka jing lera nya ka jela bat ki breu hi baro ka wei ula benrap ru da ka baong baki breu ka jela kimlong ki balalot Badu kunturu yu Conrad Sangma ban shimkia halor ka nega jingsha keno bamsap ka jela. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapording ha Meghalaya kalipman kapor Kongres ka kular Bandung du boarding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Kajingkular ka TMC na kabinta ka Meghalaya. Kajing pintik na ya kalaway bapranay. An ay jingarap kat arajar tingka sisnam, shaman na kilong yeng jong kikina ki papulihan ki school sarkar. Na markata, ka TMC kan ay shilak tali ki laptop, shabaro ki higher secondary, bar ki kina puli college, ban krisyan ya kapuli puti kabaminta. Hakane ka ap nyaw terek urempang, John ya kasap jong pi haki artli ki sentil, bat krisyan ya ka Meghalaya TMC.